Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jingbem patla jong katanat puli puthi ban penbet ya ka jingthung ya unong hikai mathematics bapura. Hasip Singh Memorial Government Higher Secondary School hadien bala no da unong hikai barim. Kalapan khuslai ya ki bor penya jonggani ka school. Khamtam ya ki khana school ki badang puli ya ka class 9 bat class 10. Kani ka jingbem patla ban yo ya unong hikai bapura hagani ka subject. Kalabu jing om tang ya ki khana school nre ya arngut ki wei pat kinong hikai mathematics ki bala hap ban ya bate kam kabala ban khia ya ki bat kumju kabala shitam ban ya be pendep bat hikai bnia ya ki lenong. Habaya kren bat ka principal jong ka school ka kong di hujon kala ong bagani ka pos kala lait thli nado usnem arjar arfuar nre hagi tu ki por lathung ya unong hikai ba shipor Henry uni unong hikai basuan tre shipor ru ulayo ya kane ka kam hau naitung menta usnem. Hagaba haduk menta om sempat layo ban pendap ya ka jaka bathali. Watla nakaliang jong ka school kalatho syagi bor badai pet. Nakaliang jongi kong ka school ka kane ka pos ka banai jong unong hikai mathematics. Hajing sisa ka regular kitu kena hikai ke bahikai regular kila op nak sa ka wepat ka pos nado man sim senam ho nai jon te haden nang tu bar la thong officiating te unu bahikai officiating ban ula yo nak da ka we ka pos ula resign no ha nai Julai man ta usnam nado nai Julai te ha ka jo hi ka tarik ka ba resign unu bahikai officiating ni la forward ya ka application rong wai pat unai kai sa di SEO khnang ba na ko di SEO ken forward sa salon na ko mata ban yo ka approval tenrai na do unai Julai hado mata ngin pat yo ka jawab na u director te ni dang up ya patang hado mata ngin pat yo instruction kadon ka jing do tang ba kam long hi totally mo namar bangidang don kino hikai te nakaliang jonga kum i principal ngala ya kren hibat kino hikai bangin adjust kenya ka kelas bakinom do than ki khana andre wat la kataro bapli kimla ban ko balot mo ya ka course namar ba angidon ki section te wat lang ngidang don kino hikai mathematics hikai science katukat ni andre ngisem sistem hi ki bapli kisem sistem hi ban ko ba ya ka course ka bade ban sim laki wepat rewat la kataru ki le sistem hi kina hikai kim sem la untuk lang ki la adjust hi ban sim ki kelas kumbang la ya pembet mentang yang periok jeng thai bangin le kum lo kan hado menta ha po school level tengin periok ni la supa be kum to ki application lang ba i DSEO te hado mentang yang periok hadok mentam padon ubahikai spesifik ya katuka unit ka bo ude bansim untuk naikai hanre kidang don kumbang ala amne ba kidang don sa arngot kinaikai sans te katkum ka jingi penbet jong ki bat nakaleng jongi kum principal bat vice principal ngila ya kren ya ki ba lakum kin adjust kan ba kinom do than totally ki khana kan naman ngidang don sa arngot kinai ka mathematics ni te ya ka kelas 9 bat kelas 10 khamtam tingi laong ya ki bakin adjust ya ki kelas khana bakinom do totally ki khana na do ba kijung hina do Jun asja ku hi tamba imsem la untuk pat deadline la thong kan official hadu menta ki dang don tang kita ka we ka bo udang resign man hakani kan ka handra ya kita ki we kita ki sawat lain waktu kita ka menta